hakane ka jingyalang ka pamenta hakaba layalam khmat da president jong ka voice of the people party upa arden milar basayomoit hakane ka jingyalang ka long ka ek bakta bat ka baktek ya ka mansem jong ki pai papun balang khamtam mi ki khun samla chungi hakaba upa arden nularwai ka jingruai shphang ki samla ban ktek bat ban kta ba ka ri ba ka jaitbynriew kan ki embyang bat haswa bakin saya khlat no na kane ka jaka ba ki long ya ka jingyalang ularwai ya ka jingruai i ri bat hakaba larwai bat ki pai bag la shim benta ta ka jingshir hem hato menta inya sngap bat ka ei ka bakta ka mensim chungi haba warden rwai ka ni ka jing rwai e tri shwa ni ne kha na ka ni ka jing lang ga jing Khasi la ya pa ka ka ba ba When Obajam Kita menghendai Langan yo isyo Jengken mau yakikan Amdo Ton lakari Ninkil Shaprang Endi Om Poliu Jingshah